for untied grants. U nongïalam ka NPP uba long ruh u Working President, u Marcuise Marak, u la ong ba ki paidbah jong ka constituency kim sngewtynnat ïa u kyrtong ka Congress bad ka jingïaleh ka long hapdeng ka NPP bad TMC. Ka seng NPP bad ka TMC ki la sdang ïa ka jingïalap election ha ka constituency, ha kaba ki nongïalam jong kine ki ar seng ki la pynlong ïa ka jingïalap ban khring ïa ki nongthep vote. U Marak u la ong ba ki paidbah kin kyrshan ïa ka seng NPP kaba synshar ïa ka jylla ha kane ka wat, ha kaba ka seng ka don 31 ngut ki nongmihkhmat. Bad mynta ki don baroh 50 ngut ki nongmihkhmat kiba ai jingkyrshan ïa ka sorkar MDA. Haba pdiang ba ka TMC ka ïoh ïa ka jingkyrshan jong kiba bun, u la kubur ba kan ïa ai reng tyngeh bad ka NPP lem bad u MDC ba mynta uba long u kyrtong bad katto katne ngut ki MLA. Especially the Congress candidate. What I'm learned from the constituency, from the ground zero. And yes, you are right. There will be a fight between in TMC also. Yeah. So basically, people also knows the politics very well. In whatever may be the strategy they are putting in, but then the numbers it shows in the assembly now. Presently, the NPP is having 31 MLAs of NPP alone. Ka Meghalaya Basin